To hagri ke por ngi jelek ban ya pusan na gaktian ke jomble bat ke jingikai ke long na ka gospel ke jong Yohanes ke long ke besan bat hashwa ke bangin bangin pet ya ke jingikai ke baron kami ngi bangin yo leng ba ke ka jinget ho ngakwa ya ke bangin lamprang sho kendiat ke baja lingba ka ni ka jingit hu ha ka ni ka gospel ka jong Yohanes ka long ka ba ka long ka san ka Bible ka itu ba ha ka por ka jong Jesus Christ ka don ka wei ka jaka ka bala khot ka Bethesda but ha ka ni ka jaka ka dei ka jaka ha ka ba ka long kerpang hadu kata-kata namar ka Bible ka ong ba ka don ka pung ha ka ni ka Bethesda but kadon ru ki santli ki baranda kiba care tower ya kini ke pung Bethesda. But kaktian ke John Blake on hakri ke jaka ki brew ki pang ki shitom ki wan ya kaban don hageta ke jaka. Kadau kalong na marba u angel John Blake u juan ban penki ya kata ke pung. But ke Bible kong hagapor bu angel John Blake u penki ya kini ke pung. Kino kiba kata ningkong ya kani ka ha kata kapung kiyo e ka jingpen kia manu ba kata ningkong ya kani ka ha ka por bala penki dau angel kiyo ya ka jingpen kia tik e ba kaktian ka jong ble ki yethu ang dia ngi nyepet ban ngangit scam bakan don ka khubor na ke benta jongiru namar bala tho khnang ya kani kaktian ka jong ble kum ka history Regiron kam ban yo ay gaktit ke jong blay kum ka khubor ka banau blay lengba ki kaway ka jingja ka bala book record ha ka Bible haba fi puli ka Bible hatu fi osngon em ka rema word ka pamot ka kintin ka ba blay ukren ha ka por ka ba pipuson ya ka jingtho Tadena kita dah bangi puli ka niru lesi ngila panong o ka jing itu kana ka bangala puli bonsian ngala yos ngo bonsian henry ka pat ka jing pen pau dan ka ka rema word ka ba ublay ukwa ingi bangin ban kren shangi lengba kani ka jing tho hangne Tadena kita dah ka kwa fin shashkor ka tien ka jong blay ka yetu ba ha ka ni ka jaka dan shibun ki brew ki ba pang ki ba shitom ki ba dko ki ba matla ki ba pang yap shiliang bat ki ba bon jat ki jingpang ki la wan ha ga jaka bat ki la shong ha ga baranda bat ki ap lanu u angel jong blay un wan ban pen ki kenang ya ka ba ki brew ki ba yo ban kta ning kong ya ga pung compare ke ga jingpang la ga jingpang ga ba kraw la ni ga jingpang ka ba rit ki yo ya ga jingpen kia But kaktian ke jong blay kong hakum ke daga por udan way ubreu uba ka Bible ka yethu kerpang uni ubreu udan ye ke jingpang life prat ligisnam ka jingpang life prat ligisnam ngakwa aba fin muddur ya uni ubreu uba don ha ke jaka ngimtip kanusnam henry la yo ke jingpang hadu life prat ligisnam kam dei ke batang kendiat larangi pang tang si benairu katno ke jing scrolling ke jing scroll pisah Uni ubri udon ya ke jingpang hadu laipu prateligisnam. Berkaktian ke jong blay ka ong ba uni ubri udon ha kita ke jaka shim yo ya ke lat ya ke ban kta ya ke kadau ke long ba uni ubri ulong marwe barom dan manu ba ya rap yu bat ulong ru ubri uba don ya kita ke jingpang ha ke ba la ban mare ha ke por baka ka ki lani ha ka por ka bau angel jong blay wan ban pen ki ikri ka ban ngasko ban ong e piwe kadon ka khubor ka ba kraw leng ba ka jinya lenti ka jong ni ubreo ka khubor ka ba kraw leng ba ka jinya lenti ka jong ni ubreo ka kwa ba fente ba ni ubreo ulong ubreo ha ka jinglong marwe ka jong lese ka dai na ga daw ba ulong ubreo ba lingkar ubreo ba pop ubreu ba yat ken riang namar ka Bible ka ong hafin puli ka khat ke ba khat sao ba Jesus Christ ai ka jing maham hadien ba Jesus Christ la pen khia yo ni ubreu kai ka jing maham ka jong Jesus Christ yo ni ubreu Jesus Christ ong wat le pop show yo kan jah me ka ba kham snail Ngidon kam ban yo jing ikai hang ni ka don ka ba snail ka ba wan jah ubreu namar jong ka pop
Kadon kay ke basnie ke bon jaho brio na mar ke pop mde bekeren mano u Jesu Christ hi u ong ye ke kentien ba uday ban kela ke bamut bat day shu ban le pop yo ba ka ba khamsneu kan ja ka bamut bangi suthu uni brio ulalong unong pop ulalong ubre ubaya lingkar lesia dena kata daw dan bahayeng dan bahasam dan parlok dan kipara kibayet ke jungu kibandan hasenda jungu itip ye we habangi don hapreng ke jingpang barbor ngiju don be yanur yano hasenda laram de ime laram de ipa laram de kihinmen laram de kipara kidon kibahayeng basam kidon kibayet kibaton henry uni ubre Shim ladon manu lesi ka way na ka daw jong ka jingbom don jongno hasenda jong ni ubreu lesi ka din na ka daw ka jinglong jingim jong uhi. Pikit mau ikun sarong aurea. Ka Bible ka ong ikun sarong aurea undaw la yat lingkar la yat hakalenti bomman kay ka baja ula sakut marway dan manu uhapan yakni jingbam bar kisnyang dan breu badan hasenda jung hapdeng jong ka jingye tadena ta daw ngi sngo lesi uni breu ru ulong ha ke tagarukom dan manu hasenda jongu ti henre ka don pat ka khubor ka ai ngi ka jing hikai ba ka tagalong ba hapdeng jong ka jinglong jingman jong ni breu u Jesus Christ shim la ino yau tengin lang amen. Kani ka ai ngi ka jing hikai ba compare ka jinglong ka jungi ka long ka ba kumno compare katno sniu ngilong compare katno ngile persya ka mon ka jong blai ka jing shisha ka long u blai u e jangi kumbangilong haleluya bon sien ki bre kimla ban so thu ya ka jing e ka jong blai bale namar ba ka jing e ka jong blai ka compare na ka jing e breo haba baro ki bre ki lakentat yaune penban uji sukres shim lakentat yauni ubreu uji sukres shim lakentat ya uni ubreu dena ta daw ka khubor ka ban ningkong ka banga kwa ba finyo lingba ka ni ka jingja ka long ba ublei u e jingi da ka jing e ka ba kraw hallelujah ublei u e jingi da ka jing e ka ba kraw nama ka tien ka jong blei ka ong ha ka khat ka basan tungenya pule tila don hang ta we ubreu bala don ni ka jingpang life u prasnam u jisu ha ba ula yo i yo ne ba ula thia ba ula tip u long kumta la slam e ula kli me kwa ban khia te mentang kwa ya ka ba fin puson ya ni ka kentien ka ban ningkong u jisu Christ ula yo i tungin ong lang yo i ako apa fintip ba kani ka long ka jing shisha na ka tien ka jong blai ba hakmat jong blai kam don kanu ka baka ublai ubangi shakri ulang ublai ubayo i hakapor ba ublai ukhat yo Jonah ban let Nineveh ban yalap ya ka kubor shakini ki breu fin pule ki kitab Jonah kala nong ka ban ningkong fin shem ya kata ka Bible ko ong ba u Jonah shim la kongo ya ka hukum ka jong blai penban ula pet naga khmat ka jong blai sngap ka tien ka jong blai ka ong kumta ka khat ka balai henry u Jon la fin puli kitab Jonah kal nang ben kong ka khat ka balai henry u Jonah ula yeng bat pet no shatarshish na khmat utrai tingin ong lang na khmat utrai kani ka kentien na khmat utrai kadai ka Kasi translation. Lara filet siya ka English translation, Jonah fled from the presence of God. U Jonah upet na ka jingdon ringkat ka jongblay. Habang apusan ya gani, kalong ka maskautanat bahaka Kasi Bible ki ong ka khmat utray. Ka khmat utray. Ka khmat utray kadai ka jingdon ringkat ka jongtray. Nginam la pan ong ba ublay udon ringkat bat ngi lada yo i yengi. Amen. Kumno fila banong bau blay udon rengkat bat ngi. Day habang yitip bau blay uyo i yangi. Ka Bible ka ong hagasam ka basis pa arpuwe. Ublay juyo thia lani ju samthia. Uyo i upet yagi khmat ka jungu shanga
bat syapi. Tadi nak terkedah kini keski ke pementang kuat apa fintip bahawa ngikren sepang ke jing don rengkat ke jomblay. Ngikren sepang ke jing yo i ke jomblay. Kumba ke ketien ke jomblay ke kren sepang ujona. Ke khmat ke jong try. Kayo yo ujona. Wala da ujona uperkhat ba upet na khmat jong utrai. Penban utrai yo ujona. Shanu ba ulet. Ke Bible ko ong ba hakata ke jing saila ke jong ujona ula pet shatarshe shak jagaban let shendene. Kaya ke baja haba upet na khmat ke jong utrai. Ublay yo ujona. Wat lada upet naga jing kongo ka ju ya ublay. Ka Bible ko ong ba ula hiar syakaling bat ula let syatarshesh bat kat ba udang don hapedeng jong ke duriau kalawan ke eryong ke bakrau. Bat ha kita ke eryong ujona uhabban pla ya kita ke jing le ke jung kabala pelong ikini ke badon ha ke liang ban bread no ya ujona nama ujona ong bread no yang asy ke duriau. Berhakata ke jing bread no ke juki yu jona kata ke eryong kala jai. Berhakata ke jing jai jong ke eryong. Jona udang perkhat ba ublay laklet yu ublay umi isu yu namar upet na khmat jong utrai. Penban ke Bible ke ong ba ublay la pun kre yu dokha. But how dokha ula nguy yu jona. Bagaktin ke jong blay ke ong ba ondau jona ula don ha ke khpo jong udokha. Hang ni ujona ukela ke pemut belai namar ke don ke jing sneng ke jing sempat ke jong belai ya ke jing im ke jong ujona ha ke kpo jong ke dokha usngot ho ya kata ke jing jenjar syabar na ke jing don rekat ke jong belai. But ke Bible ko ong ba ujona ukela ke pemut hadin ke jing kela ke pemut ke jong ujona ublay lo hukum yo ni udokha ban preno yo ujona syashiliang jong ke duriau but hang ni ujona ula kela ke pemut but andau la kela ke pemut ke Bible ke yetu ba ula let sheneneve ba ula lap ya ke khubor ke jong ublay ke ke banga kwa ba fin skot hu ang ne galong ba laringi kren syapang ke jing yo i ke jong ublay uyo i compare ni persangkat no kat no ru ban pet na ublay namar ublay uyo i lut yang abat ya pi filabanong amen yero you try ban ngi i bakat kajing long jong uni ubre ula yai lat na kamon ke jong blay henry penban uji sukres uyo i uni ubre kumba ulong berula wan show ni ubre ban ya shem ya kajing don kam ke jong u bat kaktian ke jong blay ke ong ba onda uji sukres ula poy ha kita ke jaka uji sukres ula yo i uni ubre udana kita ke jaka belas lembha bat hangta uji sukres ula kli u mekwa ban khia ula kli uni ubre hatu mekwa ban khia bat kaktian ke jong blay ke ong ba uni ubre ula jubab da ke baong ko kinrat ngam dan breu ban bu yang ha kita ke pungsum habala penkhi ya ke rekat bangadang wan weipat ula lehiar hasua jonga kaktian ke jong blay ke ong ba uni ubreu haba uji sukres ukli hatu mekwa ban khia shimlala ban aya ke jubab ke badai ha ke jing sisau la de ban ong hoi try nga don kam ke jing pen khia ko ken ra tu isne nga pen khia nga lane isne nga yarap nga lane kanu ka kentien ke ban jubab ke jing keli pen ban uni ubre ulayat hu khana ye ke jing ya lenti ke jong ka ba ai ngi ke jing hikai bai uni ubre udan ha ke jing mot ke jong ya ki eki ba sneo ki eki bam skau ternat kabala pelong ya u ba unlong ubriu ba du jingkerman ka pelong yu ni ubriu ba unom lah ban yo ngoro ya ga sur ga jong blay namar ka sur jong ga jinya lenti kala sawa khamjam ban ya ga sur ga jong blay ka sur jong usoitan lani ka jing penrem lani ka jing penduk mensim kala sawa khamjam ban ya ka sur ga jong utrai tadeni ta kata ka digesngi ko ba finte begini ka we kat ba ngirang syate ha ka e ka balalit no ken mau nginom la ban yo pediang e na utrai kat ba ngirang syate ha ka e ka ba laja ha ka jing em ka jing la ka jing sharem la ka jing ya lenti ka ba e lani ka ba kabas ngausi lani ka penduk mensim yangi kanu ka jingai lenti ka dum ha ki por ki balik no lada kata kate ya ka jimut ju berkhat ka jingi nginom la ban pediang e now blay tadi nak kita tahu
Aku apa fintip yang ni gawai. Uni ubri udon ya gajing ya lenti kebala te ya gajing mod jing perhat ke jung. Kajing ya lenti kebala te ya gajing mod ke jing perhat ke jung. Hadu bau Yesus Kristus shimlala ban yo ya gajubab na uni ubri ke badai biang. Namar uni ubri ula ya keren sepang ke ke belalit no. Aku apa fintip yang ni gawai. Lalu fikwa ba utra le ke batamai finan kaman klet no ke barem. Fila benong amen. Kat ba fidang ken mau ke barem finam la ban poi shagatong. Anai nuksai fi ki kon Israel. Ki kon Israel kinam la ban poi shagari kanan. Kat ba ka jingmut ke jengki kadang don ha Egypt. Kat ba ka jingmut je berkat ke jengki kadang don ha ke ri Egypt kinam la da lele ban poi shagari kanan. Hakapor ba ublay yalam yaki lingba ka riklau. Kaya ka baja kini ki kon Israel ki ken mau yaki jing bambang hari Egypt. But kini ki jing bambang kila te ya ka jingmon je berkat ka jengki. Hadu ba kimla shu banyo I ya ka tai ka ri ka ba ublay ula kular ka ri ka ba tuoj daga dot bat ka ngap. Balai namar kidon hapdeng ke jing bat ka tai ka bala leit no kala te ya ka jingmon jing berkat jengki. Tadai nak kata daw kaktian ke John Blake ong larangi kuak ban yo ia gajing pentemai larangi kuak ban yo ia gajing penkeladur ngiron kamban pentemai ia gajing bojo berkat kajangi amen pila banong haleluya larangi kuak ban yo ia gajing penkeladur kum ong kaktian ke John Blake stik nong rom kal nong bakat ar kat ka ba ar ka ong tungin penkeladur no ia ledi dak dak ba pentemai ia gajing bojo berkat kajangi uni ubre udan kamban pentemai ia gajing bojo berkat ka jong balai namar ha ka jing mod jing berkat ka jong udon ya kata ka jing sko bam don manu hasenda jong kani ka jing sko marway kala te lakum ya ka jing mod jing berkat jong ni ubreu ka jing sko marway kala te lakum ya ka jing mod jing berkat jong ni ubreu dene ta kada hukum ki khon ka jong blengi haban husiar bah balai namar ba bun sien kini ki jing sko ki khanglat yengi bengin nya shaprang nganong ipi ka jing sngo kala ban ye dei ba ka tin ka jongle kala ban long shabar na ka tin ka jongle larangi shania ya ka jing ya lenti ha ka jing sngo ngin bakla larangi shania ya ka jing ya lenti ha ka jing sngo ngila ya ka ban numpoi sha ka thong Lada ya laming ida kajing sngo om da kaktian ke jongle nginam la ban poisha ka thong dena ka daw kaktian ke jongle ka yetku angni ba uni ubri udon ya kajing ken mau ba ulong marway udon ya ka kajing sngo marway dena ka daw wat haba Jesus Christ wan hajan ju udang syate ha kajing long marway Urang syate ha kajing long marway wat abau Jesus Christ sudah najan jago. Tadin tak tahu ngem dei ban syate hakum kini ki judging sngo. Balai kajing sisa ka long ba ka khmat ka jong try ka long hangi. Amen. Kajing sisa ka long ba ublay ulong ringkat bat ngi. Tadin tak tahu ngiran kamban kin mau ba kumba ka tien ka jong blay ka ong ba ublay udom ino yangi. Ublay unyai don ringkat bangi haban pensyong nong rem ya laga jong kajing em dagata ndai da ka ka bangi la ya lenti nama bun sina kajing ya lenti kajing habangi ya lema ka tem ka serngi kajing yap ngi yu i ka serngi ngi i ka badum ngi i ka bam sngo tenat barkani ka bam sngo tenat kala te ya kajing mo jo berkat kajing ngim don shu kajing kermen na ka banta ka bansawan ngim yu i shu ya kajing syai na ka banta ka bansawan Tadin tak daw ngiran kamban ken mau bakum bagalong hakani ka jinglong jingman jong perthai selendet jong lo badom kadon ka jing tingsan jong kasngi amen selendet jong lo badom kadon ka jing tingsan jong kasngi kat ba uni ubreu ngiran kamban yo jing kai leng ba uni ubreu ha ka ba Kaktian ke jong blay ka ong ula kren sepang ka jing so marway ka jong ula ong yo Jesus Christ ko kenrat ngam don brio ban bu yang ha ka ga pungsum Barhabala penki ya kata ko kat bangadang persyang ban let ban keta ya kata ko way pat ulai hiar haswa jonga hang ning I ba uni ubri u ya kendu ya ka jing ngok thang ha ka donot kai ka jing thang ka ju kalong ba udon bat ki breu ki bam perkhat ya ki ba perkhat tang ya la dia nganong pi bon sien ka jing thang ga wana ka jing em ji breu namar bagi breu saudang jongi ki perkhat bagi etang yalade
Ladak laker tawiar ya pi lagi bre ki ba ie tang ya lade bon sien ke jing tang ke juan ha ke jing em. Bon sien i perkhat babhas phang ki we kat bagi ta ki we pat kim don jing perkhat babha na ke benta jing. Atu fidan kum kata ke jing ya lenti. Larangi don kum kata ke jing ya lenti uni ubri ulong kum ta. Kat ba orang persyang ya ke ban let sya kata ke jaka ha ka ban kta ya ke ki wei pat kem shimla don ke jing perkhat ke batang kendiat ru mdon wei ru bong tofi ngin ya ailat lem yo niu bala syong kham slam ma ke jaka mdon wei ru bri benong to ngin ailat show niu la syong slam palat ke jaka hadien jong ke tangin salit pat samangi la ni sambano manu ka bible ke tu life of prataligis nam dan manu perkhat na ke benta jong kamdei ke ba kamdei ke lenti ke ba lengkot ke lenti ke ba jorong life of prataligis nam mdan ba perkhat na ke benta jong tene te kedau udon ya ke jing thang ha ke donot udon ya ke jing ngosi ha ke donot udon ya ke jing ngomong ha ke donot dena kita kedau kema bah ke jing em ke jonga ba jong piru kadon ke pola rang ya lenti na kum kane i hap husiar ba na maru thit jong ke jing thang ulong kum ke jing pang kaban penyap ya ke jing long mensiem ke jongi bat kan long ru kabas new om tang na ke benta jongi rena ke benta ki wei pat ki baran saudang jongi nama sisien ba fi perkhat babaro ki bre ki badan saudang jong pi ki long ki bas new pinam kwa ban long jing ker khu ya ki wei Balain long jingkir ku ya ki breu ki bamdon ya ke jingmot babhana ke benta jonga na ke benta jongpi na ke benta yel yangi habangi perkhat ban long jingkir ku ya ki we penban kini pat kim don ya ke download ban long ke jingkir ku yangi bon sien kan ka jinglong breu ka juwan ringi don kam ban yo jingi kai ken mau ba uji sukres habu wan shakni ke pertai don ya ke jing perkhat na ke benta yel di u perkhat na ke benta jonga bat jongpi amen Kani kiri kajing long kajong Jesus Christ kabaya per na kajing long kajong breu. Kajing long kajong ki breu kalong bay parkhot. Kari bay tang na kebentai lade barbor tang na kebentai lade. Mereka kajing long kajong Jesus Christ kalong kabaya per ado kata-kata. Jesus Christ iya ga beneng ban shem ya kajing long breu. Baru kadai kajing perkhat kajing na kebentai jong abad jong pi. Amen. Baru Jesus Christ ule eki kamba baru jiet ban le ekaman ke jong ukpa ban syayap halor jong geding pena kam dei na kebentai lade kawairu kam don na kebentai lade baru ke bau Jesus Christ ule kalong na kebentai kiwai. Hallelujah. Aku apa fin yo ekene kajing hikai. Wat ai ba kajing long jong kini ki breu ha ke por. Hakapor bau niu breu udon ya gajing pang. Wat ai bagani gajing long kan long ha gajing em gajing apat jong pi. Tungin yo ya gajing long gajong kres. Amen. Gajing long gajong kres kalong ban perkhat ya ki wei. Ban long jingkir khu ya ki wei. Niu breu la ker tawiar ya dagi breu ki ba itang ya lade. Ki breu ki ba perkhat tang ya lade. Nganong ya pi gajing long kristan ke ba shisha. Kadai kajing long kristan kabalong kum kajing long kajong kres. Amen. Pinam la ban khot yelade ba fidei ki kristan lara fidang itang yelade. Yeroi try. Tingdang jam yeroi try. Kli gini kajing kli. Hadu kat no fi yelade. Kam dei ke bakla ba fin yelade. Henry ka tien kajong blek ongin yekiwe kum yelade. Nganong yang pilih orang yang melak syuban iat yekiwe, lani ban perkhat yekiwe, lani ban long jingkir khu yekiwe, kajing em jengi kalong leno agni ke pertai. Lana kajing em jengi agni ke pertai kalong ke baleno kan poi ke por ngin long ke break ke babi tam haga klip mat bangin no agni ke selap pertai. Henry habangi long jingkir khu yekiwe. Ngila ban long ka jingkir khu la ka long ha ka bakin jaman sim lani ha ga do lani haling ba ki ke ba bleu la pen la ngi nor baro ngi don la ka jong ka jingla ka ba bleu ai amen bleu ai ngi la ka jong ka jing ai ka jingla kum mangi pher ha ga dor ngi pher ha ga jing ai ngi don la ka jong ka benta lesi fila balong ka jingkir khu tang kendiat ngot ki breu lani bleu la ai pi ka jing ai balong ka jingkir khu na gam tagi babon ki breu compare la ka long tang na ga benta iwe lani na ga benta shibon ka thong ka long bangin long jingkir khu ye ki we amen
Kani kari gawe ka bangi haban ken mau. Ba kat bangi nang long jing ker khu ki we. Kata ka jing ka jongi ka nang long ka bala ker khu. Kat bangi nang long jing ker khu ki we. Ngaju ai kini kenuk sabar bor. Ngakwa ban ai biang sajisian. Ba ka jing jongi ha kani ka pertai ka long tik kum ka Kajing breo hari ka ka long kum ka ka batut barbor ka long ka bakuan. Ka ka basakut haju barabor ka long ka basneu. Ka ka bamla ban ai jingker khu shakiwe. Kan kelalong ka basneu. Kan kelalong bi. Tadena tagadao ka jing ka jengabat jong piru. Ublay ulabu ingi akan ka pertai ban long ka jingker khu shakiwe. Ngiran kamban keli. Try. Ka ka bangala ban le na ka benta jingwe. Bun sien. Iwan syo blay tang ban yo jingpen kia. Iwan syo blay tang ban yo jingker khu. Ngiran kam ya ka yeng. I let syo blay try ngiran kam yeng. Ngiran kam ya ka kali ngiyong try ngiran kam ya ka kali. Ngiran kam jingpen kia ngiyong try ngiran kam jingpen kia. Barbor tang na ka benta yela dia. Tang na ka benta yela dia bet. Ngakwa ban penken mau pi kani keski ublay khot yang i bangin long jingker khu shakiwe. Amen. Lalu film la ban long jingker khu shakiwe. Kasngi bat kepor ke jong pi kani ke pertai ka long lenoi. Ka long lenoi. Deni ta kedau hagari keski go benta tungin yo e kanuksa. Haba baro kini ki break ki babon ki badon hagata ka baranda jong kani ka pung Bethesda kim shim la ban long jingker khu yo ni ubreu. U Jesus Christ ulawan bet show ni ubreu na marusngau tho ba ni ubreu udon kam ya ga jingker khu but amdan manu ba perkat na ga benta chungu amdan manu ba yo iu amdan manu ba sngau sen eu baru Jesus Christ let bet take show ni ubreu. Hallelujah. Tingin ong iro you try ragi tijing ong iro you try. Amen. Mina ni ga jakabat kali ni ga jingkali try hatu ngalalong jingker khu na mi ke Hatu ngala na malong jingker kui kiwe. Hadu kat no kata ka jingim ko junga kala long jingker kui kiwe. Lara kam long jingker kui kiwe ngidon kam ya ka ban duai. Hakani keski bang try pendon kam yang ablay. Lara fi duai kata ka jing duai try tep kuno ban pendon kam ya pi. Amen. Pidan kam ban duai kani ka jing duai namar ba ka jingim ko jingi kalong hagakti ka jong ublay la shnador yangi bangin long ka jingker kui kiwe. Kani ban long ka jing duai ka ban ningkong bat ka ba kong santam haga jingim ka jong abat jong pi. Ban kaktian ka jong blay ka onggup no. Ka Bible ka ong ba hadien ba uni ubreu ula bat ula kreni kita ki baro ka ba ula lenti. U Jesus Christ ula onggup no shaw ni ubreu. Ka Bible ka ong ba u Jesus ula ong tu yang Batura ega jingtia batu yadro. Hallelujah. Uji sukres uang yang. Ting nong lang yang. Kata di kebening kong ke uji sukres uang. Lai teliki kebening kong uji sukres uang yang. Kini kekentian yang ke keren sepang ke senjam jong ke jingat. Bun sien ngem la ban long jingker kui kiwe bele namar ba ngem shim ya ke senjam jong ke jingat. Ke senjam jong ke jingat kalong kesenjam ke badon kam hadu kata-kata bun sien yang kumno ken long jingker kui kiwe kumno ken long atiar jong ublay nganong ye pila da film shim ye kesenjam jong ke jingat ba fila ban long ki atiar ke jong ublay pinom la ban long ki atiar ke jong ublay piron kam ban don ye ke jingat. Amen. Pinon kam bandon ni kejingai banong try ngadon nagri ka pertai pendon kam yang try. Shim ni kejingim ke jonga. Lara finut banong try pendon kam yang akan mau mensua ke por banganang kam kena ngaju duai bahagi di kejing duai. Akan mau kadon ko kejing duai ke ketak bahagi ke donut ke jonga. Ka baong lara melak pendon kam ya ke melak pendon kam yang. If you can use anything, you can use me. Amen. Ubli laban penan kam ya nu ki balong lakloi pan ai ke jing em ke jing ki shau. Kita ki balong lakloi ki la ban long ki atiar ke jong ble. Ki la ban long tangkum uding do jong Moses. Pen ban uding do jong Moses ulalong ke jingker ku ke bakrau. Bale nama dau ding do bau Moses udan ki dak pela ki la jah kri je barakawai. Amen. Ban ibau David udan tang ya ka jri ke bau uju penyap ya ki mrat mo henry penbantang da ita ulala ya ke ban penklem ya u Goliat aku aban ong yepi uble ula ban penon kam kumba udi udeng do udan ga kti ke jong Moses ka jingem jonga jong pira ga kti ke jong blai pilaban ong amen kumba
kumba kan ni ke jeri ke bau David upendon kamban siat lani ban penyap iki berat lapen kelem yu ni urat ba kum taru ke jing em jong kadang ke ti ke jong blai ke jing em jong ajong pi kadang ke ti ke jong blai iron kamban sya yu tra un pendon kam yangi haleluya berkan ong pi bangin la ban long ki atiar ke jong blai iron kamban nget bun sien gi ong bet ngam la ngam long oh nga bun pelat jing ngam kibri kem so thu ya nga ma bun sien kita ki jing perkat ki balong negatif ki kanglat yang begin long jingker khu shiki we yim la ban yang bale namala te yang daki ki belalit no daki ki baja oh ngam don ha ka long yeng ke ba shifting you blay lani ngam don ha ka long yeng ke ba aiman sim yang abangan shakri you blay ngam long kumalong kita ki brew ki yo ya kani ki yo kita ngam yo bun sien ngi compare ya la dia bar ki we bar ke bangi ya lenti kala kanglat yang bangin long ki atiar ke jong blay bangin yang Dene tak daw ni keski ko banta ka jinghi kai ka bagidan kamban yo na gani ka kintin bo Jesus Christ Ukraine shaw ni ubre ko long kiran kamban sheme ka senjam jong ka jingan amen ka jingat kam dei ka jing sngo ka jing sngo ba ka jingat kimla ban nyai lang fitem nam ka jingat ba ka jing sngo kimla ban nyai lang kat ba ka jingat kadang sya lam ha ka jing sngo nganong yapi ka jingat kanom la ban le Henry onda ke jingat kala yalam ya ke jing sngo de hang ta fin I ke buram ke jong play. Amen. Ya roh you try. Ke jing sngo kalong ke bas sngo tenat. Henry lara ke jing sngo kalong kanong yalam ha ke jing em ke jong pi fin sharam. Kan ma ba ke jing sngo bun sien ke te ke khom ya ke jing em jing ke breu. Ngam tep mano na teng jong pi ki ba sngo ya kata ke khubor ke na ke benta jong pi. Kani ke jing sngo ke te pelat ke jing mo berkhat jong pi. Pi pen chonong rem ya ke jing em ke jong pi ha ke jing sngo. Oh mentanga sngo that kum ta fi that. Mentanga sngo si kum ta fi sngo si. Mentanga sngo telot kum ta fi telot. Pi ya da ke jing sngo. Anong pi ha ke si menta kumba uni ubre udon kam ya ke ban penkongo sya ke ke jong ble da ke jingat mangapi ringan kam ban yeng da ke jingat amen habawan ke jing telot ong klan da ke jingat ke jong ble hero you try habawan ke jing tat utrai lo ke bor jonga nganget bangan lah ban le ki baro do kres pensai borenga amen habawan kata ke jing skosi ke jing kemen ke jong try ke long ke bor na ke benta jonga shime ke tien ke jong blai kumbau ni ubri dan kamban shime ke tien ke jong Jesus Christ ke tien ke jong try ke long ke badan bor ke long jing im bat ke long mensim den te dau ni ubri mas nyo sko bau Jesus Christ wong yeng ulai yeng benar-benar rum ji yeng re habau Jesus Christ wong yeng ula pensai skore ke ke tien baru ulai yeng la dau ni ubri udang bun ke tien udang bunnya nganong pi onomi I ke kamba Nama habau Jesus Christ kali me kwa khia ubun ktien ubun nia wetu khana ke bala le wetu khana ke bala ya lenti ke bala ya lenti ke jim ke Jesus Christ wang am kwa ban men mangadios ko kita ki baro yeng ra ke jing thia bat ya new bre ula yeng jat nagata bale namar ba karan ke bor ha ke sinjam jong ke jinget habau new bre ngai ke ktien ke jong try ke kamba ke ja haleluya Tingdong ya roh ya try. Kata kali ke beningkong, ke arpat kalau mau Jesus Kristus ong rai ke jing tia. Kani ke jing rai ke jing tia. Kadai ke jing shim ya ke jing bakli hala ke jong ke jing khot ke bau beli lo khot ini. Bun sien yim don ya ke jing bakli. Yim don ya ke jing bakli. Kenapa ba ke jing yim jing ini ke pertai. Ni don kam ban don ya ke jing bakli. Wadam ong. Oh ngam lale Lani ngam dan bentai nganong yapi kadon ka wei ka pop ka ba uble un sapun rem ki breu kata ka diga pop jong ka jing bom le hitam nam kata ka diga pop ka ba Jesus Kristus ong ha kata ka singi jong ka jing bishar undan ubreu ubanong ngaklem le namakan mau gitu ke parsi ke bau Jesus Kristus Ukraine Jepang don ki bayo santalen don ubayo artalen ba don ubayo tang shitalen tongan puli kum bakalong Matius kalong ba arpusan lefin puli Matius kalong ba arpusan tin ke jong blai ko ong hagad khat ke ba arpuwe yauni ubadan santalen bala pendon kame gata wang bahami usyakri ubanget berminat hak ba kindiat
Labu eme halor, anbu eme halor ki babon, tu kile sepok gajing kemen uken rat jome. Baru ni beran artalen ru ke Bible ka ong ba ula pendon kami di artalen, but ke Bible ka ong ba uni uken rat ula ong ini ke juk ke kentien, ba me usyakri ubanget melaminat haki ba kendiat anbu halor ki babon. Tu kile sepok gajing kemen uken rat jome. Hang ni i ba uni beran santalen, uni beran artalen, kimshim la ya per ya ka bainong namaru bleu ai ya ka bainong kat kum gajing la ka bula ai hangi. Amen. Uni beran santalen uyo ya ka juk ka jingero, uni beran artalen uyo ya ka juk ka jingero, uyo ya ka juk ka bainong. Kum ba yo uni santalen kum tahu ni beran artalen uyo ya ka juk ka bainong. Nrei ka ai ka bagaktin ka jomblai ka ong. Uni beran tang ka we ka talen. Kaktian ka jomblai ka ong ula ai daw. Ula ai shibon ki daw bagajing keren ka ju ka basosong ni asi sen perkat. Ka Bible ka ong ba uni beran tang ka we ka talen ula ong ini ka kentien ko kenrat hak khat ka ba arpusau Matius kalnong ka ba arpusan ula ni kentien ngala tip ba melong ubre uba ngap keno yu blai. Ngala tip melong ubre uba uba ot na ka ba memshim la bet ba uba lum na ka ba memshim la pen sapret. Kum taba ngala shepti ngala blade buri ya ka talen jome haga kendo hakmi melayo ya laga jong. Ka Bible ka ong ba uni uba don tangstalen ula ong yu kenrat melong uba snio. Ula sedang man keno yu kenrat. Banang taru ula kren ki kentien haga ba ula ong shibun ki kentien. Henry ka ai ka baja uni yu kenrat umshim la pediang ya kata kajing kunyum jong ni ubreu ka Bible ko ang ukenrat ule tul ang hame me usyakri baman bat uba alhia usyakri baman bat uba alhia kamut kumno bamle alhia kamut bajaitu bamle bamtre ban shim ya gajing bakle kata kadega pop bun sien ngim ju berkat bagadiga pop. Anai fi da kanuksa. Weu breu yai lenti. Hakata kajing yai lenti uyo iyo weu kena bu hap hakata kepung. Bandaun utau kena ula hap kepung uni ubreu shim la yarap yo uni kena. Berutau kena ula yap jelop hakata kepung. Padahal yap jelop hakata kepung kai ke baja. Kami kajing keren. Balai uni kena uyap jelop. Uni ubreu bayai lenti. Habaya keren ya kita kajing ja. Wa ngaklem le ngaklem le ndai manga ba uni kena uyap. Wa ngaklem le Ngokum ba kata ka daw ka ju ka balong ka basyong niya ba. Namar uklem le shisha. Penban kajing bom le ka ju kadiga daw ba jong kajing yap jong liu kena. Kajing bom le jong kalong ka daw jong kajing yap jong liu kena. Lada ong le ngokum bom le pop. Lada ong le ngokum bom le bakla. No? Lada keliu pulit meleyu ni kena ngaklem le Hakmat jong kibriu te lese onum yo jing penrem. Hakmat jong ublei ubayu kajing penrem kan long yu ni ubreu. Dan itu kedau kajing alhiaru kadai ke pop kajing bom le kadai kajing bom bakli ya kanu ka bau blei la ben shat kajing yang bujir kadai ke pop. Dan itu kedau kani kajing ra ya kajing tia ka keren pang kajing bakli. De mau betia ka tu kajing tia. Udan kam ban shem ya kajing bakli ban kit ya ka tu kajing tia. Amde ban up ya no ban le ya kani magari ka kamram kajing. Amen. Mangapir ngidon ya ka kamram. Ko ban fintep shwa fin be ka jaka ngidon ya ka kamram ban le na ka benda ka buram ka song blai. Kapor ka yat, kisnam ki yat, kan poi kapor bangin ngin poi shaulan uba khado kajing kli galong hado ngila shem na ya kajing bakle kabar kaktian ka jong blake akabalai kaktian ka jong blake ong ba u Jesus Christ ula ong yo ni ubreu tu yang tu ra ka jing tia pat kabalai tu yat hallelujah tu yat kajing khot ka jong blake yang aba de pi kalong bangin yat shaprang ngim dei ban sakut haju ngim dei ban sakut haju bun sien kajing long kristan ngi sakut haju kajing sakut haju ru ka dei ka basniu hadu kata-kata
Abang ikran sepang kajing san kajing long mensiam ru ngisakut haju. Abang ikran pang kajing sakri belai ru ngisakut haju. Kajing kran kajing ada ibat kajing jingker kajing long jingker kui ke wai ru ngisakut haju. Larang ngisakut haju nganong yepi. Kampen sngau bahayo belai. Nama kalinti jong bahak kalong na kajing janai shadow kajing janai jong kesengi. Amen. Kalong kum kesengi ke bami nang step. Mau haba kesengi kami nang step kalong kum no. Ginang sui bernget. Ndai suki kait nang syai, nang syai. Onda kalapoi hapdeng ang tay kajing shit jong kesengi, kajing syai jong kesengi kalong 100%. Tadi nak kita tahu, kajing hal lenti kajing apa jong piro kadi benlong kum ta. Giron kaman yat naga buram syaka buram. Amen. Pila benong haleluya. Hakadi kesengi ngin duai. Ngin bu ye kajing duai nong try. Ya rap yang abanganum sakut haju. Ya rap try yang abanganum sakut haju. Ya rap try yang abangan yat naga buram syaka buram. Maganang yat syak mata kajing em kajonga. Ngaron kaman yat syak mat try. Lah kalong ha kajing day kajing long mensim. Kai ke bangala sutu hatu ngala pentrekam. Kata kadi kajing yat syak prang. Lara fila yosngau gaktin ke jong blay. Ublay ula kren yepi. Henry fi long tangki nong yosngau. Henry fi klem le ganong yepi. Kata kadi kajing sakut haju. Lara fi empat yosngau. Kata kaya ila kajong. Pi yosngau gaktin ke jong blay. Kaba keren sepang kanu. Pat fi pen kongu. Kata kadi kajing yat syak prang. Fila benong amen. Henry lara pimpen kongu ya kaya kaba fila yosngau. Pi sakut haju. Hakani kasi kaya kajing kaya kaba fiyo. Jika kaya long balong jikar kui kuai. Rela fi perkat petangnya lah dia. It petangnya lah dia. Mendon kajing perkat nak mendaki wai. Ngim ai ke por banduai nak mendaki wai. Ngim ai ke por banya sat nak mendaki wai. Laring ladon ya kajing ai kajing mensim banduai. Hatung ila penon kam na ya kata kajing ai banduai. Kata kajing keli. Laring ngim penon kam ya kata kajing ai banduai. Bat kajing lak banduai. Kapa mod ngem trek ban syem kajing bakli, ngem trek ban long jingker kui kiwai, bat habang ngilong kum ta ngem yat syaprang. Tadi tak kena ni keski ko benta kum ba uni ubreu uyo sngo gini kektien. Hadien bola syem ya kani kajing tia uni ubreu la kongo ngem tip syai ulet tang ba uji sukres wong yat. Wadam syong haju. Yat. Ka Bible ko ang hadien ba uni ubreu ulas tang ya ka ban yat kay ka baja ulay kendo jing Kaya kajingnya ke bau ni ubreu ia kendo. Namar ki don ki breu haga daga jaka ki balong kum ki reuniam. Ki dai ki breu ki bakit ia ka niam ki breu ki batip ia ka an ka jong Moses bat hang ni Jesus Christ lapen kia ya ni ubreu haga singi sabatan. Bat kini ki reuniam ong ga Bible ki la kren persya ni ubreu daga ong balai ba mera ini ka jing tia haga singi sabatan. Balai mera ini ka jing tia haga singi sabatan. But kani kajing kali kalapan wit yau ni ubreu, kalapan thut yau ni ubreu. Balai namar kini ki ubreu haga jaka bakin kemen nam daga jing pen kia kajong ni ubreu penban ki kam kemen ban le ya kata ka an kajong Moses ban ya kajing pen ya ka mensim. Kani kalong kajing bakla ka bakrau. Tadi tak dah haga jing kajong abat jong pingiran kam ban ken mau kanu ka bakam don kam. Amen. Kakitin ka jong blay ka ong baka sabatan kadai kaserngil kat baga jing shisha kadai ukres. Filawan nong amen. Fin pulian kakitin ka jong blay. Kalau saya kalau nong baar kat ka bakat rio. Kakitin ka jong blay ka ong kemudian. Namar kita wat ai bau nuru un bishar pi haga babam lani ka badi lani shpang ka sngi jing kawai lani unai temai lani ka sngi sabatan. Kibalong ka serngil, tungin ong lang ka serngil. Kadkot ka bakat nyo ka ong kibalong ka serngil, ka sabatan kalong ka serngil. Ya ki eki bansawan, henry ka met ka long ka jong ukres. Ya roy you try. O kada sunghun bah bangan puli ka khot Bible. Nama ka kitin ka jong blay ka kren syapang ka met ka balong ukres. Kadang kadang pedang jong pipi aingo yo blay bangidon yo Jesus Christ. Ubalong kamet om syuk ke serngil. Amen. Ke serngil kam dai ke basisha. Kadang kadang pedang jong PPE ke serngil. Pi bat ya ke serngil ha ke cakapan bat ya ke tu ke basisha. Lara fi kwa ban bat ke serngil finom yo. Fi kwa ban bat shisha fi ban bat ke syuki. Nama ha ke syuki kadai kani ke syuki ke met ke tu ke serngil. Kadai tang ke serngil jong kani ke met. Kani ke serngil kan nomla ban le. Tadi tak dah apa uji sukres ukren syapang ke sabatan. Uji sukres upen kia ke sabat haga singi sabatan. Kini ki reuniam ki lathut balai namar kim yu ya ukres kum utau balong ke met
utau belong ke jing shisha. Barka Bible kong baki ni ki riu niam ki la yang persyayu ni ubriu. Ubla raya ke jing tia agas ni sabatan. Rega tien ke jong blay ke baskau tenat bahaga jubab jong ni ubriu. Kabangi mga piru ngi don kam ban aya ke jubab habangi yai lenti ha ke ban kongo yu try. Kak tien ke jong blay ke ongkom ni tunginya puli ha ke ni ke gospel ke jong Yohanes kalanong ke basan nginya puli ke jubab jong ni ubriu bat kan longru ke jing hikai ke ba crown ke banta jongi. Kaktian ke jong blay ke ongkum ni hagat khat ke bakat way andai kini ki riuniam kila kili balai ba merah ke jing tia ke singi sabatan hagat khat ke bakat way ke ongkum ni utiu le tu ki utau bala penkia yanga utau la ongken hanga turah ya laga jing tia batu yadru haleluya ke jing kai ke bangini ban yo hang ni kalong balarangi syashkor ke surga jong trai kindon ke jing syakran kindon ke jing sya perkhat snew kindon ke beri ke ban yang persya yang ini hendak compare idon kamban ken mau bangin kongo baju uta ubala pen yang berjepi amen uni ubriu ula jet ban pen skobha ya uta bala pen kia ya uni ubriu ula jet ban pen skobha ya uta bala pen ya tede nak tekeda hagari ke ski ke bamenta Hiango you blay na ke benta jong ni ke por. Pagangit scam ba shafin bi ni ke jaka ke jingkli galong hagri ke Bible study. Ke ke bo trial kren ni hatu i persyashkor na me ke tien ke jong try. Hatu ngi sya ye ke jing sngo bakan jalam bengi kata ke beningkong ke ba arbat gidon kamban ken mau. Hatu ngi sya ba ki briu kin te kin khom ye ngi ha ke jaka bangin pin kongo ya kata ke jing khot ke jong blay. Ken mau la dau niu briu usngap ya kini ki briu. La dau men siem na ke jing kren ben jong ni ki reuniam. Nganget scam bau niu briu unom la ya ke ban bot yu Jisu unom la ban nya shaprang unom la ru ya ke ban itu yu Jisu Christ. Den tak dah ke jing em ke jing abad jong pingin kam ban dua ke gisngi bau try on ai ngi ke bor bangin la ya ke ban kongo ke sur ke jong try. Amen. Hallelujah. Hatu try ong ke jing em ke jong pi hatu filapen kongo kata kalong ke jing kili. Larang ngi sutu bangin patla ban pen kongo ya le dia. Kini ke janmet ya ke bangin dua ngi nong try. Ngadon kami ke jinga ke jome. Amen. Ngadon kami ke jinga ke jome. Barabangi dua ke jing dua. Ngagit scam klempap utran ai ngi ke bor lembau men sim bakhoj. Tungi yang lang ke bor. Ngi lej ke bangin pelong ke jing dua. Hagari ke ski ke bamenta. Ya ngo you try. Bagani ke khubor ke bau bleu la kren haga download ke jingi. Lada kumno haga jinga lenti ke jing ke jingi. Ngisko bangim shiblala banyak shaprang. Tungin shime ke senjam jong ke jinget penong try ngan yat da ke jinget nganam sngap ya ke jing sko ban ngan sngap ya ke surga jome kambon ban ya ke surga jong syaitan ban ya ke surga jong ke jing pendam ban ya ke surga jong ke bangala yai lenti hagi por ke belalit no